Dashian Kendra Shillong ipedang sobhai pi syakatup kubor mentaka janmit. Shuaban paj ki kubor ngin yapet chuai ki mat bakong san. Klat no kanong ruai bapau nam kari India ka Lata Mangeshkar on le buram khaddu da ka jilla. Play perda Menteri Rang Badu Kari Narendra Modi ya Statue of Equality ula ong ba uni ulong tadak jong kajing Syampang Usain Ramanuja Charya ka Tamil Vaishnavite. Kalong kajing sarong yakipai riuluam kari ba Menteri Ketanat ki Kam-an uday uway na padeng jongki ong ukiran Rijiju. Badra ka India ya kanam ladu ka basansin haka ICC Under-19 World Cup da ka ba penlim ya ka England da saw wicket ha Antigua. Ki khubor ki babanya. Ka klor nong ruai ka ri ka blayo khusnam Bharat Ratna ka Lata Mangeshkar ka laklat no hakarta bakhandai puar. Laju tip ya ka Lata Mangeshkar kum ka Indian Nightingale bat ka laklat no ha Breach Candy Hospital. Lapin kit ya kane kanong ruai sa hospital haka pratarik ukalalangkot hadien bala test positive na kajingpang COVID-19. On bu ya ka met jongka ha Shivaji Park ha Mumbai kanang baki brief ki laban wan pet khaddu but on sale buram khaddu ya ka met basa jongka da ka jilla. Haka way pat kaliang u President Kari u Ramnath Kovind u Vice President u M. Venkaya Naidu u Menteri Rang Badu Kari Narendra Modi bat ki way kinong yalam kidapan paw ya kajing snowsi halor kajing klat no ka jongka. Menteri Rang Badu Kari Narendra Modi unpoy ha Mumbai mentagasngi banlet ay khublay khaddu ya kane ka klur nong ruai. Menteri Rang Badu Kari Narendra Modi ulapli perda ya umat dur bajrong hadu arspa khanriu put jong Usain Ramanuja Charya ka Tamil Vaishnavite bad ya uni umat dur on tip kum Statue of Equality ha Muchintal ka Badan Hajan Hyderabad. Hadin bala play pat ba ya uni umot dur Modi ula ong baka India ka don ya ka thmei ka baklan bha ha ka bia day bat ki riti dustur ka bala yo bor leng ba ka jingalap jong ki reunion bakraw kom Ramanaju Charya bat ki ba pen sapriang ya ka khubor saphang ka jingalong rengkat jong baro ki brew ha baro ki liang ka bakin thop ya ka jinget ka jing im bat ka jinglong brew ha ka spas nem bakhat way. Ula ong ba uni Statue of Equality on penslori ki samla bat ulong kadak jong kajing Syampang u Ramanaju Charya kijing sngauthu bat kajing wanra ya ki simbo perkhat ba pher. Menteri Ketanat ki Kam-an u Kiran Rijiju ula ong bakalong kajing sngaw sarong ya baro ki pat riulum jong kathan chte lamingi kari bakari menta kalayo sa ya Menteri ka Kam-an u badai uwe na ki pat riulum. Ula kadawru bahaka sien baningkong kari karayo arngot ki menteri bat laingot ki menteri kena nakathan chete la mingi bandon hakaken hon menteri jong kari. Ula benrap bagajing sngaw jan jong menteri Rang Badu Kari bat kathan chete la mingi kala ailat ya u baun la ban pen i ya shibun ki mat ki bia day bat kathan bat ban trei nakabenta ka bha ka miat jong ka. Urijiju ula kedaw badan kam banang penbun syuk-syuk ya kamang tingka ha kajing mang tingka jong kari nalor kajing penpaw ya kimat jing ekren jong kathan kom kidak jong kajing kam ba kani ka sarkar baminta ka pet om tang ya ke aka ke bahkmat khnang bagajing penkup bor kan long ka bapura. As a person from Northeast and as a tribal from Northeast, it is a huge honor to become the first tribal law minister of the country. It took almost 75 years for a tribal in India to be the law minister of the country. So it is a huge responsibility and faith which the Honorable Prime Minister has given to me. So I feel that to become the law minister of the country is not an honor for Kiran Rijiju. It is an honor for the entire Northeast and the entire tribal community of the country. Ka West Giant Hills District ka Jilla Meghalaya kala sakhi ya kajing penher ya udron ne ka fly off even kum kajing pen I ya kajing penher yaw ni udron baningkong ne drone UAV technology nakabenta ban penkit jingkit kaban ay jing mentoy ya kinong reption rai lakadong ki badon hakishnong bajinjar kalet kawan
Habakren hagajing lang i Additional Secretary DPIIT i Sumita Daura ila ong bakani kadai kasin jam baningkong balawanra lengba kibut start kajuk bamenta nakabenta ban wengi gajing balama dakibriu bat kumju ru ban yo ya ke Industrial Revolution South Point North la ban kadaw hangne ba unshinrai lakadong na West Giant Hills Meghalaya uday unshinrai ubabhatam hakaperthei bat ubadon shibun tam ka kurkumin kata nyo hadu khandai persen Henry kiwe pat kijat shinrai ki don tang lai na kashispa ka kurkumin. Bat kani kalawan ra shishai ka jingkala ka yo ka kot haka district. Lakmi lenti ba kani ka fly off even kan long kong ka jingkang ka ban play haka biade ba ka jing pendon kam ki kor ki bor ki ban pensuk bat wengi ki jing khamtam haka ban penkit ya ki mar ki mata ka balong shisha ka we ni ki jing haka biade bat uni ujing thung ubabhatam na ka jilla Meghalaya. And we've been looking at inspiring examples. And the example from Lakadong Ceramic is one of the most inspiring. And as we have now opened the window for the Prime Minister's Excellence Awards, we do hope that you will be applying for that and will be coming up top. We do hope for that. Ka Fisheries Section Division jong ka Animal and Fisheries Science ka Indian Council of Agricultural Research ICAR kelapan long ka jing ai jing hikai bat sam sembai dok kha nakabenta ban kintiw ya kayo ka kot kinong ri dok kha bayadei bat kiriu lum hakane ka program lawan banyashim menta palat lai phongot kinong ri dok kha ka baken thop ya khatsan ngot ki long kme ki bana omnyo khwan bar ki shnong ba marjan ki start science ki bana ICAR ki labatay syapang kajing tmu jong kane ka program but I men see mi kinong wan shimenta ban sedang ka kam ri dok kha khnang ban kintiw ya kajing penmi dok kha bam bat kayo ka kot khnang ban kintiw ya ka kam ri dok kha la sa mi ki sembai dok kha ki pom bat ki tiar ha kane ka program Kidon shi spa san punyong ngut ki belaya bit thamayo knyang jingpang COVID-19 ha Meghalaya menta ka sngi but lai spa lai phunrio ngut ki bela kwat no kat basau ngut ki bela klat no hakini ki arf sau kenta bela dep kajing don jong ki bedang sumar ha gajilla kalong shi hajar sau spa riu puar kat ba kajing don jong baro ki bela kwat kalong prap khandai hajar art spa khandai pulai ngut bat shi hajar san spa sau phun riu ki bela klat no na kane ki jingpang ka East Khasi Hills District kalong ka district ka badan bontam ki badang sha sumar kata san spa nyo pongut bat bot sa ka West Garo Hills District lai spa lai phuwe ngut bat Ribhoy District shi spa sau pongut kiwe ki district ha gajilla kim tam ya ka shi spa ngut ki badang sha sumar Haka limpung yelek kai ICC Under-19 Cricket World Cup ke India kelala ban khur ya ka nam la do ka basan hadian bakalala ban penlim ya ka England the South Wicket ha Sir Vivian Richard Stadium ha Antigua. Hashwa kane ka India kalayo ban ra ya ka nam la do ha kane ka limpung house name Arhajar pra Arhajar khat ar bat Arhajar khat pra. Hagajuk kapor u secretary ka BCCI UJ Shah lengba ka Twitter ula penbena ban ai khusnam da ka song pisa ya kane ka kenhun Menteri rang badu ka ri Narendra Modi ula ai khublai ya kane ka kenhun hadian bakala yo ra ka nam ladu lengba ka Twitter Modi ula ong ba udap da jing sngaw sarong baki khna ele kai cricket ka ri kila ban ele kai bha naro basdang kane ka limpung mentapat ngenya ya ka jinglong jingman ka sun meneng ha Shillong Kajing shit kalong kat lai point iwe degree Celsius, bar kajing kreat kalong iwe point nyaw degree Celsius. Kajing sngam ka haw kalong riu po na kashi spa min step, bat riu kandai na kashi spa jan meet. Kalaban don kajing hap slap ba malumala hakikat to ka neki jaka. Hashwa bangin penkut ngi penkamaya pi ba yakani ka kubor na lor ka ba piyo i haki television, pila aruban pet live haka YouTube channel jong ka Didi News Shillong nakabenta ki kubor ba man lakasngi. Shwaban poy siya kabakot dyan katuk kubor ng nyapet biyang sa sisiyan ikimat bakong san. Klat no kanong ruay bapaw nam ka ri India ka Lata Mangeshkar onle buram khaddu da ka jilla. Pli perda Menteri rang badu ka ri Narendra Modi ya Statue of Equality ula ong ba uni ulong ka dak na jong ka jing syampang Usain Ramanajo Chuacharya ka Tamil Vaishnavite. Kalong kajing sarong yikipat riulum ka ri ba menteri ketenat kikam an uday uway na pedeng jongki ong ukiran Rijiju.
บัดระke India ya ka nam la du ka basan sin ha ka ICC Under 19 World Cup da ka ba penlim ya ka England da saw wicket ha Antigua te parlok ka tumi la poi sha ka bakot jang ka thup khu bo jingi menta ka janmit hadu bang de syam yang bat phila shai singi khublei phi baro Hey girls! Hi! Congratulations! आज तो पार्टी चाहिए। पहले चैंपियन के साथ सेल्फी लेंगे। आइडिया यही करते हैं पार्टी पिज्जा पार्टी ये। चल अपना कार्ड और पिन दे। मेरे कार्ड की डिटेल्स मैं खुद ही डालूंगी आरबीआई कहता है अपना पिन ओटीपी सीवीवी या इंटरनेट बैंकिंग पासवर्ड किसी के साथ शेयर ना करें